te mentang nora shpi ke jing thu khana ka ba phlang la ban ong ha ka ba yadei bat ke jing jia ha ke ying ka sem jong uni uraja ra khu van shi ya ka ba mu ulawan bat ke sunam bat ya ka ba mu ulawan ni ka ban yam ha ke ne ke jala ka ba ije ke jungi bat ha ke ne ke ri khasi ka ba ije ke jungi ha ki ne ki snem ki baladem bat ka khana ka ong ba ka ying ka sem jong uraja ka yo biang ya kata ke jingkemen ke ying kesem ke jungki ba uhenmen rangba jung uraja long ba ulayo biang yu kelung ha ke ying kesem ke jungki bat kilong uraja isbak bat ya ke jingmi biang uni uraja ha ke jinget jong ke ying kesem ke jong uni uraja rakruvanshi bat long gane ke chai rakruvanshi kaladap de ke jingkemen hadin bakala mi pating ya ke ban yo i kelung iba ije na ka ying kasem ka jungki bat kil ai kerteng da uraja te khandiat ngini phai ka jinglong ki khar mo khandiat kini ki khar ka jing im ka jungki ki jungai ba lada unu ubreu ulayap no na kani ka perthei ki jungai ba dang mi biang sin banwan hakane ka perthei hakidur jungki nu ki benta la ban ong hakidur jungki merap la ban ong hakidur jungki ngap la ban ong hakidur jungki skany nganget na pedeng jungpi play yu ik to ka film maki ya ka ba utu aktor uladep i ka ban khat no na kane ka perthei re ki ngai ba undang mi biang bat wan phai biang hakadur jong utu skany ya ka ban wan ni ka ban yale persha bat utu ugang te hakane ka por ka bamta ngam syam la don shibun ki banta ye ka ban wanra ye kane ka sturi ka ba phlang la banong la ne ye kane ka khana ka ba phla re tan kine ki kantin ka ba khandiat khublei shibun